Pashisin pak na kapor ngadap na kajing songo U Blei. Ya ka ba yo ba ni kren bat pi lang ba ka ni channel jong ka Potternet. But na kapor siya kapor na ka sngi U Blei labo ha ka donut ka jongi ban ai ka ni ka Khubor. Ban ngadap si siya da kajing songo ba U Blei upan la ngi hado ka ni ka sngi. Ya ka bangi la ban sam ya ka Khubor. Ka jong Blei na ka banta jong fi ba ngeit fi yo diang jingir khu ba ngiru. Habangi ai ka ni ka Khubor ngiru ngi yo diang jingir khu ba ngeit ka ni ka sngi ka ni ka ktien ya ka bangan pen sngo piru. Ngeit kan dalong ka jingir khu ya pi we baro ngai khu Blei ya fi ki badan hang ne po ha snong ka jongi po ri Megalia ki badan hari India ki badan keleng ka perthairu ki ba snap ya ka Khubor ka jongi na ka por ka por ngai khu Blei fi we baro ha ka kerteng ka jong Jesus Christ. Hagani ka sngi nga kwa ban kran ya ka we ka Khubor ba ka ta ka long. Hato pimla ban ngeit ya ka ka ba pila duai. Kidon ki briu ki ba la duai tang ba habala duai teng ki ong imat ka than U Blei ba un jubab. Ka than U Blei mat ba un le ya ka ta. La duai hi tang ba kawan pat ka jingbam ngeit. La U Blei un le na unum le la ngan yo diang na nganum yo diang ya ka ta ka ba nga lapan. Hato pila julong ngom ta pila duai. Henry teng haba pimyo e ka jubab pi thait no ban duai. Pi ong le si U Blei myo snow yang a. Pila pan namar ka de jing pan ka ba don kam ka jim ge jong fi. Henry pi snow ba U Blei jubab. Pi snow kum ba U Blei pen snow ya kata ka jing pan ke jong fi. Renga kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka ba menta. Ya ka ka ba pi pan. La ka la de sha ka ba don kam ya pi. Ken ma ba U Blei jongi U Blei ba jubab. Unum jubab ha ka por ga jong fi unum jubab ha ka ta ka jingkwa ga jong fi henrei utrai un jubab bet ya ka ba pi pan ha ka por ha ka ya ka ba biang ga jong U Blei jongi U Blei ba ka tin ga jong Blei ka ong to pan to on sa ai un ai bet ta ding ta ya ka ba pi la duai nget pini odiang kala don ka wi ka por ha ka tin ga jong Blei don wi breu shakri jong Blei U leng do urang ba leng do ba uni U breu ba reu Blei U breu uba duai hau Blei. Ba udan ru ya ka jing kwa. Udan ya ka jing angnot. Udan ya ka ta ka jing tram. Ya ka ba unyo. Ya ka jing kerku na U Blei. Ba ka ta ka jing kerku ka long. Ba ka kurim jong u ka dei ka ba lingki. Hoi ula duai. Henry ka ni ka kurim jong u ka long ka ba lingki. I kumba kam armet. I kumba kanum yok kun. I kumba kampoi siya ru. Ula duai ula ya saat. Ba ka lapoi ka poru. Boklem duai shu. Henry U Blei juklet ya ka ba pi pila duai hau. Ba U Blei shimla klet ya ka ba uni U Breu ula duai. U Blei bu ha ka jing tho. U Blei bu jing ken mau. Ya ka ta ka jing duai ka jong pi. De ang ta ka tin ka jong Blei ka ong. Ba pi kren ba U Blei. Dan pi kren ba ki para Breu ru syapang U Blei. U Blei bu jing tho ya ka ta. U bu jing ken mau ya ka ta. Ha ka kitab jong ka jing ken mau. Ken ma U Blei bu ya ka jing tho bu record ya kata ka jing kren ke jong fi bat ki breu bu ru ya ka jing tho ha ba pi kren bat u tham tam ha ba pi pan na U Blei bu ya ka jing tho bat U Blei de u ba ken ma de u ba klet bi ngaru teng ku breu nga klet bi ki breu teng ki klet ya ka ba ki lakular ya ka ba ki mut ban le ru la ong be ba de hi ban le teng ngim ken mau shu ya kata shu pau sa thok Shupau kumba syukor kalong kum taha ka jinglong bre hunre nga sungut tanat ba uni U Blei u bangingi syakri ude U Blei u baken mau bat U Blei u ban jubab tadai tang ni pulin ka ktin ka jong Blei chapang uni U Breu kani ka nong ban ningkong ka dekat ka ba arpo ka ktin ka jong Blei ka ong kum ni na ka gospel u Lukas ti hakmi men snap jar bat menom la ban kren tanda kata ka sngi ba on penlong yakini ki ru namar ba memshim la ngeit yiki ktin jonga ya ka ba on pendep ya ka haki ya jongki uni du angel wan man ya kren udi Gabriel wan man ya kren ba uni shakri jong Blei ba utau de usakaria ude U Breu ubadwai ude shakri jong U Blei ya ka ba uju ya ka ta ka jingknya ya ka ta ka jing duai man la ka sngi ha ka temple ka jong Blei ka tin jong Blei ki thu ingi la ngi pai ka khat ka ba khat lai ka ong rito angel ula ong hau what shep tin ko sakaria Nabala syashkor ke jing duai jong me. Wong shep ting ko Sakaria. Nabala syashkor ya ke jing duai ke jong me. Isu Sakaria ong la duai yu kum to. Nama ula klet ya ke ba u duai.
Ti ka tengah jong me ke Elizabeth kan ka khun chin rang ye me ba men khot ye ka kerteng jong Yonis. Ti men yo ka jing sngub ha ba ka jing kemen shibon bat kin ye shat kemen namar ka jing kha jong u. Na ba unlong u ba kraw ha khmat utrai bat onom di ye ka wan le ne ka kiat bat on pendap ye u da u men sim ba khot. Wat nado ka kpo ka kmi jong u. Shibon ti ki khun Israel on pen pai show trai u ba u blei jong ki. Ti unlai hashwa hakmat jong u ha ga mensim pat ha ga bor u Elias ne Elijah but ben pai ga donut ki pa shagi khon but ya ki bam ko ngo shaga jing start ki ba hok ban pen kre ye utrai u pai lang bala penbit u Sakaria te u lo ong ha angel da kumno ngan yo tip ya kani naba nga long utemen bagi sngi ki kerta katengah jonga klano arsut utawa angel le thu u lo ong ha u ngalong Gabriel buyang hakmat U Blei. Tiu la pha inga ban kren hame. Ban lamru hame yakini ki khubor babha. U Blei wong u pha u angel u jong u Gabriel wong U Blei la shashkor ye ka jing dwai ka jong me. Bar wong U Blei unai u khon hame. Uni unlong badap do men sim na do ka khpo jong ka kmi. Ba u dei ma u ban ya lap ya gospel ban pen kalag ba mut ishibun ban pen pai ki bru ishibun chau trai. Ban pen pai ru ya ki pa shiki khon. Bar wong ba uni unlong ba kraw. Henry habo new angel we thu ye kani new breu shakri jong blei Sakaria ong kum non khai ye new khun namar banganga la temen bat kani ka tengah ka jongaru kala no arsut ula duai ula pan tang ba usngau kumba ka bam la long kata ka jingpan ka jong u namar de pan la se khaman chwa Henry menta habo le i le di ula temen ba kani ka kurim ka jong u ka no arsut sula Ngeit chu ba blei ula ban jubab ya ta ka jing duai ka jong u Tading ta ka ktien ka jong blei ka ong na marba me melapan kum tang ngan jubab ya me ong trai. Bat haba ngan jubab balada me Ngeit ngan pen kebom ya ka shintur ka jong me. Katkot bar pau ka ong te kemi men sngap jar ban menom la ban kren to ndai kata ka sngi ban penlong gini ki ekeru. Blei ong na marba melapan na marba me melak ang sho blei na marba me melak kerpat kum tau blei jubab ya me. Bat haba blei jubab me bat haba me melak ban Ngeit ngan set ya ka shintur ka jong me. Da shisha Sakaria shimlala ban kren. Tat hadu ba onjaya kata ya ka e ka blei ne. Hadu banda yo ban kasnon yeu niu khon. Ba udah lengok. Ba ktien jublei ka ong te hakmi men ngap jar men namla ban kren ta nda kata ka sngi ba on pelong gini ki eru namar ba memshim la Ngeit ya ka ktien jonga ya ka ban pendap ha ya ka jongki utrai wong ngan pendap ya ka ka ba me melapan ngan pendap ya ka ka mamla duai ka mela kerpan henry ha ba nganga juba ba me mela ban Ngeit ngan set no ka shintur ka jong me tadeng ta don shibun ka ne ka sngi la se fila klet ruat ya ka jingpan ka jongpi ngalak ban kli ka ni ka sngi hatu fila klet ya ke filapan san snem men chua hatu fila klet ya ke fipan la se shipo snem men chua pisngo hadu menta pim pat yo ke jubab ni fila klet ne tang fila duai men chim snem ni tang menta shi tang snem ro fila duai henry fila klet no ke jing duai pisngo bo blem jubab ya fi henry ngakwa banong fi ka ni ka sngi ka menta blei dei ubreu ban klet no ya ke ka ba pi filapan no blei jungi wang to kren haki skor junga ti kum tangan le ya fi Hi sin ba pila pen snow ya ka jingpan ka jong pi ka ba dei hok ba pi pin yo utrai wong ngan le ya kata ba dei hing ta da shishang kwa ban ong fi ka ne ka sngi utrai un jubab ya ka ka ba pi pila pan la khammen chwa le si pila klet ma piru re utrai pen kan mau ka ne ka sngi ong ya ka ba pi pila pan ko kong ya ka ba pila pan la slemban re meta fi pila klet wa dia kata ka ba pila pan ngan pendap ya kata ka ba pi pila pan kadai ke badon kam ya pi ong utrai ngam tip hidon kam ayu tang ba kadai ke badon kam ya pi pila pan ya kata pila aklet namar ba ublei shimla jubab ha kata ka por ka ba pi dang angot ban yo bat menta utrai ong ngan jubab bat ha ba un ai snan ka ba hatam mdei tang ka ba shu ai ka balong ordinary ublei ju ai balong ordinary ya pi nanti ka ba Shillong malu malaun ya pi da ka ba kerpang tam da ka ba kensai tam unle da ka ta ha ka jing ka jongfi banga sngo ka ni ka sngi ka menta utrai unle ka ta nam ta jongfi pila ban Ngeit ya ka ibu bleu la ban le Ngeit wat nom artatien namar ya ka ka ba pila pan sansna men shwa utrai jubab menta ya fi pila pan shisna men shwaro pila klet utrai unle ya ka ta menta namar unle ya kata ha ka ya ka jong ubat menta ka dei ka ya ka jong ublei bo ublei unle ya kata nam ta jong fi ta ka dawat judo jing kermen fidan ka dei jing ka ba kraw ka jing jong fi pilapan man lach na ka dei jing re utraha he uang
mentah kalong kasngi mentah kalong kata ken ya ka bau trai un le ya kata ka kamba aga jim ke jong fi ta ka da wat nom kentat ya ke jing ong ke jong trai wat ong u kala slam than kumbau zakaria ong ala temen ka tengah jong kala no asut wat ong kam la ban long shu na kwa ban fi u blei u bangi syakri ula ban pelong ula abet ban pelong tin u blei ka ong ya kata fi Jeremiah kala no balai pu ar ka dekot bar punyo kong ngalong trai u blei halor ka do baro hato don ka bamla ban nga kam don da shisharo ke ai ka bau blei umla unle ba unle I kata ka ba pi pilapan ngai ngo U Blei nam ta kata kemen no mta ga ski utrai un jubab ya ka ba pi pilapan pil aklet ya ka pilapan tamu utrai unle ya kata ka ba pi pilapan U Blei fi sakri u de U Blei bam juklet U Blei jubab ya kata ka ne ka ski kemen no na do menta ya ka ba Blei unle hallelujah ngine dua ya ka ne ka ski ka ba menta Hallelujah ngadap dak jing sngongo bakrai me ko trai ma me U Blei chuki kamba me U Blei ko trai u bajubab I jing dua gini kon kila aklet ya ke ai baki kila pan ya ke ai ke baki la angnut la kham slam te trai kila dua inre kila aklet ya ke ai baki ki dua kila aklet ruat ya ke ai ke baki ki pan re trai me melong Blei u bam juklet ban ngeit ko trai kan ni ka por wat la ka long slam ya ki henre hamet te trai ka dei bet ka long ka bala trai kam judan ke ai ko trai ka bamla abat me namar me dei U Blei u bala baro Patrai nga sngobo ni ka por kam ta ka ktien kalawan ko kan rat trai na ka ni ki khon ki jong kumba ka ktien ka jong Gabriel kalawan ho Zakaria ka ktien ka jong Blei ka wan ha fi ka ni ka sngilang ba ka ni ka channel jong ka Potternet hallelujah ha ka kerteng ka jong Jisu fin yo diang ya ka ai ka ba pilapan fin I ka kamba I ka bo Blei le ha ka jing em ka jong fi wat khuslai wat shep tieng wat artatien menta ka long ka por ka bo Blei le ka ta ken hallelujah but ho ka Elizabeth kalapun yau ne khulung menta ka sngi ka de ka sngi jong jing pun fini I ka jing kha fin sayo I ka jing kha ka bo Blei le ki kamba baru Blei la pun ya kata ka ba bhatam hapi U Blei la pun ya kata ka ba ken saitam ka ba bestam ka ba itnat tam bat ka ba kodot tam hapi ha ni ka sngi u pun kan sakha menta hallelujah ha ka kerteng ka jong Jisu terang ngadwai nga aingo melong U Blei ba jubab melong U Blei ko trai bam juklet ki jing dwai ha ba ki breu ki jong me ko trai ki dwai bat ki kerpat khamat jeme nga aingo ane ka sngi mela jubab mela pa yu angel ko trai mela pa ni ka ktien ka jong me ko trai na ka bentai ni ki khon jeme hallelujah abi ni ki khon jeme kin kemen kinum do jing kermen mar ni ka sngi kalong ka sngi jong ka kamba ni ka sngi kalong ka sngi ko kan rat trai jong ka jing jubab ka jong me ki hallelujah ha ka kerteng ka jong Jisu ngi op diang ni ka sngi ngi aingo amen but amen aingo yu trai ba ni ka sngi kalong ka sngi ka ba crown nam ta jong fi kala pun menta ka sngi but fini I ka jing khas tang ka to ka ni trai ka khui fi ku Blei shibun amen but amen